Ka Meghalaya State Legal Services Authority kala pinlong ya ka National Lok Adalat habuntli ki yeng kashari ha kajala mentakasngi. Hasilong ya ka Lok Adalat la pinlong ha District Court bat ha kani ka jingtian bishar lala ban pinbet ya buntli ki mukot duma ki bampat la ban pinbet bat kumju ki mukot duma ki badang don hapdeng ka jing bishar. Ya ka Lok Adalat latip ru kum ka People's Court bat kadai kawai ni kilat ban pinbet ya ka jingi kendo ya ka balasandur bahang ni on la ban pinbet iki mukot duma shabar jong ka jing bishar jong ka yeng ka shari kumba Juliet man kapor. Hakani ka jing bishar baro ki mukot duma ki bedang sateng bat ki bedang don hapdeng ki jing bishar ya ka bala shimti shim benta dabun ki briu jong ki kunhun khnang ba on la ban pinbet hakurukom ka badai. Ka Khasi Students Union KS